Hadin ka jing mi jong ka wei ka jing tho la ne ka post ha po ki ran san social media po Facebook ka bala tho bat bala post na ying trip imai ka po ong kum ne kham no ka ta rajur shai ba kan men lang yuria ba in long i ka tong MP na ka seng Voice of the People's Party VPP wala pa ka kateng i doktor bat skemar bo ro ka so na upa ba kan ne ki jing tho Hanroi na kaliang jong upa kermen lang yuria ulapan syai kune bat ulap ong kumne nang kong nga ai kublai yaw nong post ying trip imai Hanroi nga kwa ban pensyai ban ye syai lut baro ba na kaliang jong ngam don keno ke jing temu Hanroi ngan sudon tang kawai ke jing angnut ba uno uban syajid ban mi khmat ha ka jaka i Dr. Ricky Andrew Jones sangkon ibala khlat no udai ban pun urlong ye ki kam ki basa jong MP ubang ngilajit house nem arjar arpesau ya kaban sawan pat ha kabai dei bat kajing yai lanti jongahi ngai ha kamon ublei kublei shibun yapi bat ya baro ki bait bathon nang ai kajing kershan ya usulong mel ukarwo ka atiar kane kajing pensyai jong ba kermen lang yuria ha kabai dei bat ngane ka jingrung jong i syakan san jong ke politics ha kisni ki por ki bansawan tani halor ka tiket jong ke election chiteng samoy nak benta ke MP elections nak ke VPP kaba ka kerteng jong i ladon pen pau hapo kiran san social media ila panchai hadin ka jingmi jong ka wei ka jingtho hapo ke rensan social media kata hapo Facebook ka bala tho bat bala post da ka wei ka Facebook account ka ba ai ka teng ying trip imai